Ngapriang subhay pisha ka kentiu lang channel. Hakani ke video ke bamenta ngakwa ban pen I pi hakano ke rukom ban sumar ban ban sumar ya kini ki broiler. Namar kidon ki video ki bahaswa ki bangalapen mi syapang ki broiler. Nama nangta pada kibun bagi bakali syapang ki broiler. Kawairu ba hangni hari kasi jongi kidang duna bah kiba ri ya kini ki broiler kibun hi kibangi yo shani sepori kasi jongi na bar na ki wei pat ki state te kibun ki bakali hakano kerukom ban sumar kenang bakin la ban im jakpo anakane ka rep ya kini ki broiler te hangni ngakwa ban pen I pi kawai pakawai nadu ke basdang hadu bapin dayo di kata hadu nriu posngi kumno bapin kamai pisa ban yo ban bapin im nakaneka rukom ri yaki siar broiler hame galaya jongi namar ka climate hangni ka kham ya per na ki wei pat ki kum chapo asam te ngihap bana sumar bha yakini ki siar broiler pej bahaya kini ki video namarngan penmi iwei hadin iwei ibenta kumno bangin sumar ya kene kar komri ya kini ki siar broiler ka kat kum ke bangala yo ka jing hikai na kane ka sem jonga namar ba bangin yo ya kane karukom bangin la bantip hakano karukom ban sumar ya ki kadai da ke bangi ngi syam ban ngi lab bangi ngi experience naka sem jongi hi te hangni ngakwa ban bataya phi bahangni apo Meghalaya jongi ka duna bha ka ba namar ka karukom ka jingshit jingkriat hangni ka khamya fair na ki weki state ko na po asam ka biang bha ka climate jongki but hangni pade ka kham long por mentelang ka kham dai tha palat bat ha ka por liur pade ka la shit palat te hangni ngakwa ban pen I phi ban batai phi ka wei pa ka wei ka benta kanu korkom ban sumar ya kini ki siar broiler hakane ka video ngakwa ban batai phi ka banang kong tam ka long ba hakano ka rukom ba phin shnaya ka sem jong kan kini ki siar jong phi singo bahasa pej ya ki video ki bangan pen I phi na ka benta nriu posngi nadu ke basdang hadu ke ba ki siar jong phi ki la dap nriu posngi kata kamut ke la pura bha ki siar jong phi ban yo di te singo bahasa pej ya kini ki video ka wei hadin ka wei khnang ba phin yo ka jihikai ka bapaka hakano ka rukom ban sumar ban aye ki dawai ban aye ki ya ki vaksin jongki ki supplement nangta kumno ban sumar ya kiru te hakani ka video ka bamenta pade ngakwa ban batai phi nengkong syapang kani ka sem habangi shna ya ka sem barabor na ka benta ki broiler ka ya kani ka floor ngi dei ban siang da ka simen bat hangni ngi dei ban care pade lai block lada pila tang ar block ro kala biang hangni nga ai na ka ya kani ka sem lai block te menta la ban ai pade bat kani ka jar namar ka kal air ka dei ban yo rung syapo bat syabar mar kini ki siar broiler ki don kam bahaya kal air bagan yo rung syapo kasem jongki teken mau ba ya kani kasem ngashna da uplang lane uplang namar ba kan kam duna ke jinglut basna da uplang te kidon ki wei ki semru ki baki brio menchuang ngashna da katin henrei ka kam bun ka jinglut bat ka naga benta ki siar ru ka kam bun ki bayap te ya kane bangisna da uplang pade ya une uplang bangitap hangni ka jingshit jingkriat jong ka sem kani ka sem syapo ngan pen I phi hakano ka rukom bangisna ka ne ka jingshit jingkriat bat telang bat liur bangi habangi labu ya kane ka jar hakapor mentelang ya dai ban bu ya kane ka berni
kenang ban yada na ka jingkriat bada ka ngintap ka por bajan mit mensingi pada ngila ban lit ya kane kenang baki siar kin yo ya ka jing ya kal air bat ya ka singi ha ka por mensingi bat ha ka por liur pada ngin bu lang bat kane kenang bakan kane ka berni kanom ji bat ki siar syapo ru kin kanom jau slap lane kanom sit ya ka slap syapo shani syapo pada pingan pen pi shani syapo sa kamera syapo sem jong ki siar kane ka de floor ngi tap ya ka lane ber malumala da kane ka pucara kenang bakan pensat ya ka kamera nang tahadin pade sau kumba sau in shingin habban banbu ya une ngi khot uskum karat lane karat bangi yo na po mil hadin kata pada kumba sau in shi ngin bu ya kenang baki siar kin saat bah hang ni ngibu ya ki light sau teli ki ball light hakani ke kamera dekan mau ba na ka benta iwe ikun siar kadai shi square feet don kam na ka benta iwe ikun siar ka we ka siar te antat ma phi haba phi shna ya ka sem ba kan ya biang la ka phikwa banri shi sanpon le shi spa e ki siar jong phi te hang ne ngakwa ban pi gine ki bol light ke ba ngila ban kat kum ka jing shit jing piat jong ka sing beneng ngila ban pen kiu khama jrong lane ban pen hiar khama po ya ki na benta ki siar ban pen saat nang ta ngibu khama po ya ya kani ya kini ki light bol light nang ban yada na ka ba yo ka ing ne yo ka shortage ka kini ki wire ya kani ka tenum namar bangi bu daka da kini ki da uplang te hang ne pade ngilabu da kini ki ngile seling da ngitap da kani ka berni lane ka berni ke bangi yo na ka bangi tit bam siar namar banyada na kani ka nyang kawa ka ba la ke spider net bagi ong bangi kabun palat baka pen jabo ya kani ka sem namar bara borhi ka sem siar broiler ka dei ban long ka bakhui te pidei ban kan mau ba ya ki broiler ki dei ban yo ka bam ka babha ka ka bakhui khnang bakin la ban bat ka laer ka bakhui ru khnang bakin la ban imbha nang ta pade hang ne ngakwa ban pen i phi ka no ka rukom ba ngi ai bam namar ka bam ru kan dei ka dei ban long klem kut bat ka ru ka dei ban long klem kut na ka banta jong ki broiler hang ni un pen i phi ka no ka rukom ban dei ban ai ka bam jong ki klem kut ba ki dei ban bam bat nit bat ki nang taya kan ni ru phila ban pen kiu pen hiar kat kum ka size jong ki siar jong pin da kila he phila ban pen kiu khama jrong nda ki ba dangrit kamun khama po hang ni ngakwa ban pen iya phiru ka wei ka dei bangi hang ni hasem jungi pendon kam da kini ki automatic drinker water balai bangi pendon kam kini kalong ba menshua ngi pendon kam tang da kini ki bul ki to ki water bowl ki bangi yo ngi tit bat ngi bu hi hapo sem henrei ka bangalap kalong ba ka sem ka shat kti ka shat jaulut te kini ki siar ki bun ki baji ki bun ki bayam te menta ngan kwa ban pen iya phi kani ka dei ka wei ka ba ngi pen ka dei ka lat ka ba penduna ya kani ka jingyap jong ki siar hang ne ini ide benta ibangi sna tang khandiat sha kendong jong kani ka sem ka ba longkum ka dabor te hang ne ka dei ka
ka ladangi pendap na ketika borti na bar ka kan wan hi hang ni automatic te kat ba kidang di ka hang ni kadang lut kemut kadang wan hi automatic na ketika borti ke bangi pendap na sabar te ka kham duna ka jingyap jong gisiar te kani enda kisiar jong pi kelaju bha ban hapok kasem kemut kila aktif hi sano kedon ka bat ki la yo bandi ngatharai pilas nguthu akano kerugam ban snai kesem jongki broiler te ngakwa ba pin pej susu bandang pej kini ki video kenang namar bang akwa ban pen in nadu ke basdang hadu ndaki siar kila adap live singingan penmi ki video te kani kebenta kebenengkong tharai pilas nguthu kitu ki bampot nguthu sing bahasa bu iki komen jongpi kenang bangan la ban jubab ya ke ei ke ba fikwa ban pensyai halor kumno ban snai kesem